Ha thngan jong u chairman ka Green Tech Foundation u Bah H Bansiudor Nonglang, kaba la ïaid palat la 20 kynta, kaba la pynlong ha madan Malki, na ka liang u Bah H Bansiudor u la ong ba wat haduh ban da wan da ka ambulance ban kit ruh un ym kynran dien. Kane ka jingshah thngan ka la sdang naduh hynnin ka sngi ha khmat jong Secretariat, ba hadien la wan tan jubor noh ki pulit na ka liang ka Green Tech Foundation kaba deng ban shah thngan ha madan Malki. Ka jingshah thngan ka la ïaid kumba 20 kynta tam ei ei. Bad kan ïai bteng kumba ong ïa phi. Ngi la shim ïa ka rai rangbah. Lada dei ba kan wan ka ambulance ban kit met ïap nangne ruh ngi long kiba la kloi. Ym lah ban pynkhih ïa ngi ïa kata. Lada dei ha kano kano ka lynti ruh. Te ngi shu ong tang kumne. Ki nongïalam jong ngi ba khmat ki la dep ban kren. Hynrei nga shu ban tang kumne. Kynnoh te kynnoh kane ka jingbuhrieh bad ka jingpyrshang ban tap ïit mew. Katta phi dang tap ïit mew, katta phi dang buhrieh, phi dang ai ding ïa u paidbah. Paidbah u la kan, u la sat. Kane kam dei ka kam kai. Kum u nongïalam, katne ngi la shim ïa ka rai ban shah thngan. Kam dei kaei kaei ka kam kaba rit. Ngi sngewsih ban ïohi ïa u Chief Minister jong ngi ba u pyrshang ban ïalam bakla biang mynnin ka sngi. Nga trai na phi ki press phi ïohi ka shai bha ka statement. Kaba nyngkong kaba ngi kwah ban ai ka jubab sha u CM ka long ba phi ïa sign bad no ïa ka agreement. Jubab ïa u paidbah, balei phim nud ban jubab ïa ki press mynnin da kaba phi pynmih ïa katu statement ba phi ong ba phi ïa sign agreement, bad no te phi ïa sign agreement. Balei phim kdew beit ba phi ïa sign agreement bad ka Umiam Private Limited, ym bad ka IHCL. Paidbah phi dei ban shai kata. Ka number ar. Kynmaw bha, ka forest kam dei ka nong issue CTE, kam dei ka nong issue CTO. Kam don ïa kata ka authority ban issue ïa kata. Ka dei ka Meghalaya State Pollution Control Board kaba issue CTE, CTO kum ka statutory body. Wat ïalam bakla ïa u paidbah. Kaba lai, phi ong ïa ngi ba phin ïa shna tang ïa kita ki jaka ban ïa pynlong program ki festival. Ka Umiam kam dei ka jaka pynlong festival, kynmaw bha. U Dewlynnong Lumpongdeng um dei u jaka pynlong festival jong phi, kynmaw bha. Kane kam dei ka jaka ba phin ïa wanrah ïa kita ki celebrities jong phi hangtei hapdeng jong u Lumpongdeng. Ktah mynta lada phi nud. Paidbah katne u la sat, u la bitar, wat kwah ba ka Meghalaya kan pluh. Wat pynkylla ïa ki samla. Ngan kren da kaba shai, kane kam dei ba nga ai dieng. Phi la dep ai dieng lypa, ngi lei ngin leh ïa u shuh. Hynrei tang kane kawei nga kwah ban ong. Ngi long kiba jai jai. Ngi dei ki kynhun kaba da tih bniah, ba da wad bniah. Kynnoh ka jingbuhrieh, kynnoh ka jingai dieng. Namar lada ka hap ïa ngi ban shong ne 10, 15 sngi ruh ngi shong. Kum ki paidbah nongshong shnong. Kane kam dei tang jong ka Green Tech. Ngi la sdang ïa ka jingïakhih da ka jingduwai. U Blei uba ngi duwai, U Blei uba ngi ngeit, bad U Blei uba ngi pan ïa ka jingstad, un ym ïehnoh ïa ngi. Bad u paidbah ruh un ïai kyrshan. Nga pan ka jingkyrshan, nga da ai khublei ïa baroh kiba la wan mynnin. Bad kiba la don ha syndah jong ngi, kiba la pynmih ki statement bad ki jingai mynsiem kylleng kylleng. Ïeng mynta kumba ngi ong, kane kam dei ka jingïaleh jong ka Green Tech, kynmaw bha. Ka jingïaleh ka dei beit ka jingshah die ïa ka khyndew ka shyiap jong ka ri bad ka jaitbynriew. Phi la shah die ïa ka khyndew ka shyiap, ka jaitbynriew ruh ka la kut. Ngim don por shuh ban nang ïa buhrieh, ngim don por shuh ban nang ïa pynjem, ngim don por shuh ban nang ïalehkai. Ki samla ka jaitbynriew, to kynmaw bha. Lada ngim long trai ha kane ka jaka, lada ngim long trai ha kane ka ri, shaei ngin phet, shaei ngin rieh. Kynnoh te kynnoh, bad wat ïalam bakla shuh ïa u paidbah. Phin ïatei da kita ki plastik, phin ïatei da kita ki tarpar kumba ngi ïa shna hangne mynta. Hangtei ha u Lumpongdeng, ban pynlut da ki spah klur, phin ïa thied tarpar. Phin ïatei kita ki luxury villa, phin ïatei ki restaurant, ki cafe, ki resort. Ha kano ka dur phi ai haduh 60 snem? Haduh 36 acres. Te ngi tang kata hi ngi shu ong ba katba phi dang ïaleh ban buhrieh, kata phi dang pynsat ruh paidbah. Naduh mynnin ba ki la dep leh sat hi ïa ngi. Bad ki pulit ruh ki la leh da ka bor. Ngim shym la pynkheiñ ïa ka BNSS, ngi ïa don tang lai ngut, kata ka dei ban shai. Bad mynta ruh ha jingshisha ki doctors ki la dei ban poi. Hynrei ngi ïoh jingtip ba ki la leh khnang ban ym phah ïano ïano. Te kam lei lei ïa kata, kumba ngi la dep ong ïa phi mynne, lada dei ban kit ïa nga u nongïalam sha hospital, ngan leit 10 sien hospital, ngan wan 10 sien hangne. Kata ka dei kaba shai. Phin ym lah ban pynsangeh, phin ym lah ban pynkubum. Bad kata phi dang leh khnang, kata ngi ruh dang ïai batai. Haba ïaleh bad ki nongthombor, haba ïaleh bad ki rahah spah, bad haba ngi ïaleh bad kita kiba khwan myntoi, kin ïaleh hi ban buhrieh. Bad kin ym ong hi ba ka dei kaba u paidbah u kren. Kin ym pdiang hi lano lano ruh. Hynrei kumba nga ong, kin ym lah shuh ban buhrieh. Ka RTI ka jong ngi ka don ha kti mynta, ka CTO, CTE, ki agreement ki don ha kti na dong sha dong. Ai katu ka RTI ka ngi. Peit, phin lah ban ïohi ai ka CTE. Peit. U ong ne em ba ka jingïasign contract agreement ka dei ka Tourism Department bad ka IHCL. Zoom bha ïa kane, paidbah kine ïohi syndon mynta ka sngi. Ka dei bad ka Umiam Hotels Private Limited. Kata nyngkong ka dei ka jingshukor. Kaba ar, zoom bha ïa kane, u ong ne em ba ha u Lumpongdeng Island yn ym don kino kino ki jingtei, yn ym don kino kino ki permanent construction. Ïohi ha kane kane kaba ngi la kdew hangto ka number 4 bad ka number 2. Ba luxury villas at Lumpongdeng Island Resort Area 36 apartments. Bad kita ki build up kiba dei na bynta ki restaurant, ki cafe, facilities kumta ter ter. Kane ruh ka dei ha u Lumpongdeng. Phim jah burom, phim lehraiñ haduh katne phi buhrieh. U la trei, u nyngkong u la pyrshang ban buhrieh ban tap ïing miaw shuwa na u Tourism Department lyngba u Commissioner and Secretary. Hynrei tdot ngi imat ba kim hun. Kim kdew wat ba ong ba ka Green Tech. Kim nud te ban kdew ïa ngi. Namar ngi don lut ïa ki kot ki sla. Phin kdew ïa ngi, ngin wanrah ïa kine, ngin buh hangne jong phi. Ta ka daw ngi ki briew imat ba kim nud. Sa ïa tu ka map. Te sa kaei mynta ba ngin nang ïa buhrieh? Paidbah, kumba ngi la pyni ïa phi, ngin ym donkam ei ei shuh ban dang ïa buhrieh, ban dang ïa kren. Phi lah ban peit hangne ruh, peit. Une u dei u Lumpongdeng. Ba ki la dep ai 36 acres. Ma. Te nangta phi lah ban wad, ki paidbah kumba ngi la dep ban batai. Ka Umiam Hotels Private Limited ka business. Kam dei nangne. Te tang kita hi paidbah nga trai wad. Te ba ban hato. Ka skam kaba shyrkhei ba balei ïa ngi mynta tdot kim lah ban pdiang ba ka long kumta kumba ki kot ki sla ki kren. Namar ba la sngewthuh hi, lada kat ïa u Lumpongdeng, u Dawlynnong, uba don hapdeng ka pung Umiam, the only hydro project, biggest hydro project jong ka state. Hydro power plant kaba heh. 276 megawatt. 176. Lada kat ïa kata mynta ki mut wat ha ka ri India, ai ïa nga hangno uta u island hapoh jong ka ri India ba la tei ïa kita ki five star hotel ha ki hydro power plant. Lada phi ïoh ïa kata ka jubab, nga tharai kan jia ka history ki create hapoh Meghalaya ka. Phim lehraiñ. Lait na kata, kaba pangnud ka long ba katei ka Dawlynnong Lumpongdeng ka dei ka ïing jong ki migratory birds, ki sim ba shong hangtei. Phin sa ïohi sa kham shiphang ïa ki videos ki ban sa pynlait ba ka jingpynkhlem ding hangtei kumba la pyni mynnin ka la sdang. Phin ym lah ban buhrieh, phin ym lah ban len shuh. paidbah mynta ki dei ban ai ka jubab. Kam dei shuh ka por ban sngap.